Ka kynhun jong kiba thung biskot ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia bad sngew lyngngoh halor ka jingïaijah jong ki biskot jong ki na ka kper thung biskot, ha kaba hashwa ban kheit ki ïohi ba ki don shibun, hynrei ynda la dei pat ka por ban kheit, ki biskot jong ki kim don shuh kumba ki dei ban don. Imat ki la don kiba la pynjah klep ïa ki. Kiba bun ki nongrep biskot ha ki katto katne ki shnong kiba don ha West Khasi Hills District ki la sngew bynñiaw namar ka jingbym seisoh bha u jingthung jong ki mynta u snem, wat la ki la pyrshang ban trei shitom kumba ki ju leh ha ki snem kiba la dep. Haba ïoh ban ïakren bad katto katne ki nongrep, ki la ïathuh ba ki biskot jong ki ki ju ïaijah na ka kper jong ki na ka por sha ka por. Kumta ki la maham tyngeh ruh lehse lada don kiba mushlia bad kiba ikwah ïa ka umsyep jong ka jingtrei shitom jong kiwei, ba ki dei ban kylla noh, ban pyrkhat thymmai noh, ïoh poi kaei kaei kaba pynjah burom ïa ki. Ki nongrep biskot ki la ud ruh bad sngewkhia bha ha kaba ïadei bad ka jingot kilo ïa une u mar rep jong ki, nalor ba um da long thikna bha mynta u snem, kata ruh sa kiba hajan ka la pynlong ïa ki nongrep ba kin sngewkhñium halor kane ka bynta. Ki nongrep naduh na nongkyndong ki la shah ot kilo kumba 4 kg na ka 70 haduh 90 kg. Kumta ki la dawa ïa kiba halor ba kin peit lem ïa kane ka jingeh kaba ki nongrep ki ju ïakynduh na ka por sha ka por. Lada u biskot u bun mynta u snem, ki la kham im shibun kiba wan thied ban ïa ki trai kiba da rep, kiba da trei shitom tang na ka jingot kilo ruh. Namar lada shi bynni ki don kumba 80 kg, ki la ot noh 4 kg. Kumta lada bun lei lei katno ki ïoh, la ong ki nongrep.